Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. U Rangbah Shnong jong ka shnong Mawlyndep, u Bah Juni Kharbuki u la kyntait bad pynshai ruh ha kajuh ka por ba ka kali pulit ba la shong da ki pulit SF10 kiba pahara ïa ki kali kit jhur na ka shnong Lawmei kam shym la shah kawang petrol bom ha ki runar ha ka shnong Mawlyndep, kumba la paw ki lad pathai khubor ha ka 27 tarik u Nailar 2020. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Juni Kharbuki u la ïathuh ba ka dorbar shnong ka kyntait war halor kane ka jingjia bad ong ruh ba ka jingshah kawang petrol bom jong kane ka kali pulit ka lah ban dei sha kiwei pat ki jaka kiba don lehse markhap bad ka shnong Mawlyndep. Ha kaba ïadei bad kane, na ka liang jong une u Rangbah Shnong jong ka shnong Mawlyndep u la leit ïakynduh ruh marmar ïa u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District, u Bah Sylvester Nongtnger, ban pan jingpynshai halor kane ka jingpynmih ïa ka kyrteng jong ka shnong Mawlyndep halor kane ka jingjia kaba la jia ha ka 25 tarik u Nailar 2020. Nga pynshai paidbah hangne ba katu ka jingjia ïa ka pyrshah pulit kam dei ha u pud u sam jong ka dorbar shnong. Te ba ki paidbah kin ym sngewbha bakla namar ka don ka jingmih ha lyngba ki media bad ki social media ruh ba ki thoh ki ong ba ka dei ha Mawlyndep. Te nga pynshai paidbah ba kam dei hapoh u pud u sam jong ka shnong Mawlyndep. Te katu ka jingjia nga kyntait hi ba kam dei hapoh ba jia ha Mawlyndep kan. Ngam tip ka jia hangno hangno ne ka dei hangno hangno, tang ba nga shu tip beit namar kum u Rangbah Shnong jong ka shnong Mawlyndep nga tip beit tang kam dei kaba jia pat ha Mawlyndep. Lehse ka don ka jingjia kum katu ba la i la ba mih ki kha ba mih kot khubor ka don jingjia, te lehse ka lah ban dei sha kiwei ki shnong kiba markhap bad Mawlyndep ne ka lah ban long hangno namar ka jia 12 baje shiteng, 12 baje mynmiet. Te ngam tip pat de haei ka jia. Mano ba pyntip? Mano ba pyntip? Mane nga la phone ïa OC jong ka Umiam PS ruh, nga la pynthikna ïa i, nga ong sa ba ka mih mynta mynta ka dei ha Mawlyndep se. Te i OC jong ka Umiam ruh i la pynthikna ïa nga ba kam dei ha Mawlyndep. Ta ka men ong exact location namar ngim i phi namar ngi dang ïa la nga mar syn jia mynstep mar syn tip ïa katu mar syn i kine kot khubor nga la ïaid kin ban peit shitu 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 sha ka shnong block kawei. Te shitu shnong ba marjan ngam i ta ka jingthang kali ka ïu kan. Te ba ngam nang ban batai da kumwei pat de hangno ka jia. Mynno, katno baje nga shu tip lyngba ki khubor 12 baje. Te tang ba nga pynthikna bad nga pynshisha ba ym dei ha ka pud u sam jong ka shnong Mawlyndep. Nga kyntait ïa kata, nga te nga tip ïa ki nongshong shnong la jong ki long kumno, ki kumno. Te nga kyntait ïa kane kam dei, kam don kum kata. Ym don, ym don na ka Na Mawlyndep kim don. Namar ki nongshong shnong baroh khoit ki la thiah, ki don namar ngi kumta kumba jia ne COVID-19 dei ki nongshong shnong ngi hap ïa ïaid, ngi hap ïa leit, ngi peit kumta ngi, namar ngi trei ryngkat ryngkat bad ki bor sorkar na bynta ban lait ïa kine ki jingpang. Te kam don kum kata. Ktah bha ka namar kane ka la ktah mat ïong bha ïa ka shnong baroh kawei, mynta baroh kawei ka Meghalaya kin sa peit mat dong ïa ka shnong, kin ong ba ki nong Mawlyndep kiba sniew kumta. Ym dei tang katta ruh ka pyntieng ïa ki khynnah samla ruh ban mih ban leit. Te mynta lashai ki kynnoh ba dei Mawlyndep lashai kin shu wan beit pulit, kin shu wan kem beit ïa ki khynnah samla jong nga, kin shu wan kem beit ïa ki khynnah jong ngi na ïu, shah kynnoh, te ka dei tang jingshah kynnoh, te ka ktah bha, ka la ktah mentally ïa ki nongshong shnong. Kane Mawlyndep ka hap ha Ri Bhoi na? Ka Mawlyndep ka hap ha Ri Bhoi. Ha Ri Bhoi jong ka, hapoh Ri Bhoi, hapoh ka Umsning C&RD. Em, haduh mynta phin da kylli wat kitu ki driver truck ba wan kit jhur ba wan na Assam te ngim ju khang namar ka Mawlyndep ka dei ka surok ba ïaid pdeng te balei ngin khang. Namar ngi ki nongshong shnong jong ngi ki donkam ban die ïa u jhur, ki donkam ban die ïa u kbai, donkam ban die ïa u sing, ngim khang, ngi shah ai ban thied. Te beit kum mynta beit COVID-19 nga kum rangbah shnong, ba ka committee shnong, ba ki wan die ki briew na bar nga pynbeit da ka ïew. Ym ju don ïew ha Mawlyndep, hynrei mynta man ka sngi, man ka shisien shi sngi ha ka sngi Saitjaiñ, man ka sngi Saitjaiñ ka don ka ïew ba ngi pynbeit ba ngi shah ïa ki nongwan die, ngi shah ïa ki nongwan thied. Kata ngi kham don ka jingpyrkhing ei ei na ka liang ka shnong Mawlyndep. Ïano ïano ban wan rung ruh, tang ba ki hap shu maintain ïa protocol bad ka SOP ba la buh da government. Tang kata ngi shu ïa maintain lang ha ïew. Ngi plie da ka ïew ruh na bynta ki paidbah ban ïa die ban ïa thied. Trai phi pynrem ruh ïa kine ki briew ba pyrshang ban pynthoh bria ïa ka shnong. Em to i lehse ngam da pynrem eh kata kata tang lehse ka jingbakla ba ka ïoh ka jia, ïoh ka jia sha katu ka thaiñ jong ngi sha tu ruh ki jia lehse ka don ka jingbakla. Te nga shu kyntu kynpham ïa kitu baroh kiba la pynthoh bakla Mawlyndep te kin pynbeit noh kan kam dei ha Mawlyndep. Nga shu kyrpad tang kata, ngan ym ong namar lehse jinglong briew ka don ha ka jingbakla, ha ka ïathoh, ha ka ïakren ka kumta. Tang ba kin ïaweng noh kan ïa katu kaba ki kynnoh ïa Mawlyndep. Sngewbha kin withdraw noh ïa katu ka. Nga kyntu kynpham ïa baroh ki para ba ïathoh ne ba la ïa pynmih ba la ïu, kin ïa withdraw noh ïa katu ba kam dei ha shnong Mawlyndep. Te hangno ka jia, hangno kata, te kin sa pyntip ki pulit kan. Ïu, namar nga la pynconfirm ïa u OC Umiam ruh la confirm ong ba kam dei ha Mawlyndep. Ngi te ngi kloi beit bar bor naduh ba sdang bad phin da kylli wat na u BDO ruh tip ngi form mi ka COVID managing committee ruh dum dam ngi leh, ngi trei lang bad u BDO, ngi trei lang bad ki bor sorkar bad ki pulit, phin sa tip na pat phin, phi bad inquiry na pok pulit Umiam ruh kumno ngi ka shnong Mawlyndep kan ïaid lang bad ki bor sorkar. Ha kaba ïadei na mynta bad COVID-19 bad kiwei kiwei ba mynshuwa. Bad ngi dang ai ka jingtreilang ruh. Nga kum rangbah shnong ruh nga shim ïa kata. Namar ka shnong la thung ïa nga ban long nongïalam, nga hap ïalam ïa ki paidbah lynti ba dei. Ba lada ki briew ki kynnoh beiñ ïa ka shnong kham dei ruh nga pang ka mynsiem kum nongïalam, kum nongïalam shnong. Hooid, u sdang jong ka Mawlyndep ruh u la wan don ban kynduh ïa ngi. Te u la ong ïa kajuh hi ba katu ka area ka la hap hapoh Umbir. Te hynrei mynnin pat de, ka jingpyrkhat jong ngi ka dei, in between ka area kaba hap, ka dei hapdeng jong ka Mawlyndep bad ka Umbir. Te ngim da tip exactly namar ym don te ka mapud ba kane la dei ka Umbir, kane dei ka Mawlyndep noh. Te hynrei, i wan mynta i headman te i la batai. Te, katkum ka ngi la sngewthuh ba ka PO hi ka hap hapdeng ka Mawlyndep ka Umbir. Okay. Ka jingtohkit ka dang ïaid namar ba ka PO hi ka hap hapoh Umiam Police Stations. Te ka case ruh ka register hangtei hapoh police station. Te ka jingtohkit ka dang ïaid. Te wei ba la ïaid kan sa lap hi suki suki. Ïa mynta te ngim don comments ban ong mano ba dei. Te hynrei ka jingtohkit hi kan ïaid beit nangtei hapoh Umiam. Te, suki suki kin sa lap hi ïa mano ba don ha lyndet jong kane ka incident ba la jia hangtei hapoh hapdeng jong ka Umbir bad ka Mawlyndep. Ki don lai ngut kiba la mynsaw jur, ki don mynta hapoh Civil Hospital, mynne mynstep ngi dang leit peit ïa ki baroh lai ngut ki don hapoh ka jingsumar hapoh Civil Hospital. Hynrei ngi kynduh ïa i doktor, i ong ba ki long stable, out of danger, ki lah ban kren, ki lah ban kren, ki lah ban ithuh ïa ki briew mynta. Te kin sa jem hi, ki tang ba kan shim por, namar ba la ïoh ka injuries bun ha ka met ka jong ki. Ne ki lei ki kti, ki kjat, bad na ki ngap, bad na ka khlieh ruh.